Shubor nakaslem jong unongsan hima. Sakaway pat ka jingja ha kasnong nong agang marngar kayeng jong orang ba snong ba ubi nong kala inkong khat henin kamien kabawan ra ay ka jingdu nong ka bakraw ya kate ka longyeng na ba ki jingdon jing em baro ba kantop na du ukba ki tiar terksai ki kot ki sladon kam lembat ki we di ki tiar kala inkong lut khat na ka jingbam du jong ka thlit ding Kumalayo jing tep la yathu bakate ka jingja kala ja kapor kumba shipo baji a min miet kat ba kidang leit ban shong pensngan sya ka yeng jo ka samla walinda binong bam kwa hidwar ublei kabadan marjan badru ki badang ya dei shi yeng shi sem layo jing tep ru ba ka daw jong kate ka jing kem ding kate ka yeng kade namar ba kapor ba kimi ban leit shong pensngan sya kate ka yeng ya brio kila kum klet ban pilip yo mompeti Lai thu bagi para marjan tang mariu i kate ga jingja kila mi renti ban yakon pelip ya kate ga ding kabala klang bat sedang bam du ya ka ye haba yo ban yakran ba uba o binang la pen pau ya ka jing sngo si thang bat sngo diaw man siam halor kate ga jingja kabakim shem la poi perkhat satya Lai thu ru bahaswa bakin mi na la yeng banit shong pensngan sya kate ga yeng ya brio kadon ka jing pelip ya ka boarding electric la ni load shedding bat namar ba kidang hap ban trekam komta kila supen me no do mombati Shushu ba binong lai thu ba tang maria dep kam hapreng ga jingkar ki bandit shong pensngan cha kate ga ying yap rio lakum klet no ban pelip yo te mombati ba dia thu ba ga jingdu na ga jingbam du jong ga ding kam du na shu ya ka san lak tingka halor ga ni ga jingja na ka lyang ba binong kum ukpa jong ga ying ba ki ba deiru na ka long ying ka ba du na ha ga yo ka kon ulabu ga jingkar pa chi ki bor sarkar baru chi gu MLA ka nong po ban penyo lem ki la jingyaram khnang ba kum ka ying kan la biang ban yeng sa shi sien pan Eres la main Asbi. Mula pani pabor diskalane. Kini di juga stok sa. Jaka stok ko ba? Sundur lo itu ku ba yung nantang itu wala jet na tat bunih te. Katakin. Ang mati na. Dadi ang kalat untuk kamera bantang mo mati. Ngadi orang bak senong jongkan kadong hartat ba ngadi utraying jongkan kaying te kai ka balaja menin kalong kajing singapsik thang hadu kata himnang su ban batai su antat kat kumbalap pai ba long khadwei steng ai ngilap tang ba yo le se kala stang lupa nadu khadwei duna e kumtu kadaw batikna tingimla su ban batai namar balong hakatuka kamera long kalai dru kamdon atat balong kiwan sim zai ni mei badi paro yo le sana kadaw ba careless bathang mombati ro ngasngeo kumta he hoy hakatuka we ka kamera kidon tang ba ka kamera bas lu nengkong timpat don bre oh ngadon hala ka kamera ni ke jingdu nong kalong kabala tam kumba sanlak e telak don nakadaw ba kawe ka kamera la du khait lut kat ki bajing don jing em bat sakawir ki kat ki kuba ki bala don rumar seteng ki ladap ing te suan tan sanlak e telak poi kamin telong kikot kislai jong ime pakat ki dokumen jong ki la ing lut tang kawe rong don sura kadang kada ayo ingkong dah kalong kamudlong ngakir ya ka sorkar jetla bat ya ka sorkar mekalai ya o kamtam o meralbon bat u bala jidrani bat ya ka blok domain development officer hero kat bala ban yarap be
ya kalyang ying jongi nang ban ngilak ban te biang sasusin katai ke jingkir pat na kalyang jong aku mutraying ban kumurang ba snong hiro yo le se kan ke jingjaro na kadaw ba kalip light hiro namar hapor ba ki yadon kam ka light ru kan lip por sa kipor te hataka por imi ban iparu ki larung sa kamera ban watiar te ki thang no da ka mombati arta dru ki lakir ki no ban le sa ka ba ya bro ban le pensengan te imat kila klet hero ban penlip ya ka mombati ro yo le sedai na kata kadaw hero baja kumne